ïa ka ban pynkhreh na ka bynta u ai jam ai Blai. Te pynlong jong. Kane ka long ka selection test. Selection test ba ka. Jong poi shu poi ka exam ko. Exam. Hooid, ka jingkren ba ka phi bne ka mo police, jingkylla ba ki nang lah. Oh. Mla ba ki nang lah. Ka lah ban kylla sdang. Lah ban kylla ni. Lada ki lah ban kam. Bad ka dei nga tharai ba don ka tu ba dei. Nga tharai lada ngi shu peit hangne ïa ki kyrtong kaba ka deputy ka ïoh. Lada ngi shu phai ka ïa ba organize ba ïa ka Rajya Sabha. Tharai ba ïoh ïa ki kyrtong kiba la ka biang, kiba la biang. Kiba kim da donkam than shuh ïa na ka party, na ka party. Hynrei ka bor ka trei shitom na ka party. Bad kane ka jingtrei shitom kine ki nongchong. Ap sa wei. Choro pha khmat. Ta. Ba pokan jindagi. Oi. Amazon Prime Video Mobile Edition, free, खास Airtel पे। Ki khubor ka Batesi TV, la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International. Naduh ka 15 tarik u bnai Naiwieng 2021, hadien ba ki Regional Committee jong ka Ïa ba ki ai khublei ïa phi ki paidbah kiba la peit ïa ka second round jong ka Mawphlang. Ka second round jong Mawphlang haduh mynta ngim pat ïoh. Te da nga la ïoh nga la phai biang. To, to. To, to, khublei shibun. Khublei shibun, Bah John. To, khublei shibun. Te, Raja Balang, ngi peit. Kane ka seat kaba u ïoh u, ka jong ka Congress. Te, katkum na ka artist jong u Bah John Kharjana, party ka long ka Congress ka long ka seat. Wal ba ar ba NPP. Ïa kren mynne ki jingkut, ki jingtangtang jong, ki jingtrei shitom jong ki party. Pat ngi shu i, he, mynta i kmen nga trai ka long ka jingsngewkmen ïa ka UDP kaba la ïaksan tyngiah bha ha Ri-lum Garo. Pat ha kane ka kynti mynta kan don ha ka thong kaba ha, ka dang don ha ka kyrdan kaba ha. UDP ka don ha ka Te ba phi ïa kren ïa ka Raja Balang. Nga la ong ïa phi mynne, ka jingtlang palat jong ka samoi ban long jong ka by-election. Bad mynta ka la ktah ka la Congress. Namar ka NPP kaba dei ruh kaba don ha ka liang synshar. Lehse ka lah ban ïaid noh sha khmat ban jong ka elections. Phi hangne la ka sang ka jere. Namar ba kum i ruh ka tang UDP ruh ha na. Te u ka UDP ka la ïoh ka leit bok ïa ka bor ban ïa ku ba ki. Te ka long te ka Congress, ba ka long mynne, ka sympathy wave ka kam treikam. Namar ka treikam, te ka mut kane ka second round ka result mynne. Namar ka ngi pan nang, ngi pan nang, namar phi ko Raja Balang, na kine ki ba 5000 vote tam, 2000 vote kiba la ïa kong tam tam kine. Ha ka second round. Ha ka Raja Balang na ki 32,750 ngut ki nongthep vote, kiba wan thep ha ka sngi 30 tarik ka election. Te long 26,700. Te ka mut ki dang vote, ka dang vote, ki dang ka ñiew. Ngim pat lah, ngim pat lah ban conclude ba. Ngim pat lah ban conclude, ne la dang situation ïa ka second round, la dang situation ïa ka second round. Ïa ngi ïohi da ka jing. Oh. Wei la tam shakhmat. La tam shakhmat. Namar te pyngi ki round ïa ka election di ba ting duan ki, ting te ki wan na kine ki polling station. Ki ba, oh. Kita ki area ko khan itu, ha ka round, pura tam ta. Ka wan ha ka tu, ngim pat lah ban tong no. Kita ba to, ki jingkyrmen ki ba, lehse ki don ki jingkylla ïa kita ki. Khubor absent ki, khubor ba, khubor ba. Mano le mano, pathaw si ban, pathaw si ban jong, jong, jong. Te ka Mawphlang ka second round ngi pat ïoh. Oro kane ka tu ka Khullen, no, ka la dang kham ïa jngai, kham jngai. Kham ïa jngai, ka kyrtong jong ka NPP bad ka Congress. Ka dang ba pia system ba. Te ba i la kham shongshit, ka jingïa, ïa, ïa, jingïakren jong ki jingtreikam jong ka sorkar, ka pynïaid ïa kita ki bor. Te ngi ïa poi mynne ïa kane ka COVID, ka jingwan jong COVID-19. Bad tang mynne te u Chief Rangbah u dang pynbna shakhmat ba, hor ïa ka jylla ïa la kynjoh sha kata ka thong ba lehse kaba kiba bun hynrei ba la ai ïa kata ka tika arsien ïa kiba bun ba dang long kim pat treh, ne don kiba ai tang shisien, ne kim treh shu tang ai. Kane ka COVID shisha u la haduh katno ïa ka troi ïa ka rukom treikam. Kata kiba bun ki kam ki jam, kumba phi la mad tang ki la sangkut. Tynrai ki don pat ki khep kiba la shu rieh tynrai ruh bad ha u COVID ba long, ba na ka daw COVID ngam lah. Kane kata, ma phi haba ka sorkar India ka la relax ïa bun ki, ka la pynlait, ki skul kumta la bun ki state ki la plie, no? Te ka government ka mah ka bit tngen ka pok ba ong ba ka daw COVID ngim lah treikam, ngim lah treikam, ka kam te ba nia. Kam te ba nia. Te ong ka distance ki pynlait ka leit te ka dum sa ki. Ta mo ma ki bun ki project ba government ka sa ma launch. Mo. Ngim lah shuh ban trei, ma u dei ki nongtrei kim lah ban, nongbylla ban trei, ma u dei ka dang dei ki thak, ki hangap, ki trei surok, ki trei ki office process. Sa kut. Te ki mynta ba ko wat te nga suk ba te kam dei shu ban tang don ki jingrit nga ha ka ïing. Ki kam ki ban ïa ko ta ta ta. Ma phi sa kawei ruh ko ka don ka dei ka ngam shu ai u sai. Ka jingkiew jong ka kamai kajih. Mo, hadien ba la plie kumne. Ka don ka jingkiew kamai kajih ha ka jylla ïa. Ba kata ka por ka GST, ka jingdon ka GST mo. Te ka jinglong ka GST mynta u snem. Ba mynta u snem, mynta u October 2025.